Ïoh pdiang i Bah Pai ïa ka memorandum ban sah jingkynmaw namar ba i la jop biang na ka Mawkynrew constituency ha ka MLA election jong mynta u snem 2023. To kham kti lang paidbah baroh. Kum ka dak ka jingjop ngi ai sngewbha ïa kane ka memento ban nud ka jingsah jingkynmaw. Khublei shibun. Te ngi kum ki nongkyrshan na ka shnong Lailum, ngi ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei, khamtam eh ïa i Bah Bah ba la poi sha ka thong jong ka jingjop. Dei da ka jingïeit jong U Blei ïa phi, ha ryngkat ïa i Bah ruh kumjuh, ba ngi la ïoh ïa uta u nongïalam ba ma ngi ngi la jied, te ngi la ïoh shisha ban kheit ïa uta u soh jong ka jingjop. Te mynta ngim don ei ei, ngi shu ai tang ine i dak i shin, i mombati jong ka rong PDF jong ngi. Da peit ngi hangne hapoh Pyndar ruh ki don ki rong saw bad ki rong stem. Te sngewbha Bah shim ïa une u mombati. Te khublei shibun ïa phi baroh, don bok ba ngin ïa koit, ngin ïa khiah, ngin ïa shad.